ha kawi ka shnong red hani thari katan kawi ka khna red pat kani ka khna ka dia khna ka basu tunat panyale kai pat ki parlok chongka mala ka si kami shabar panyale kai hashnong ka kme chongka ka dia ka batri shitom bat ka it bhai ka khon ka chongka henre ha kawi ka sni ka e ka bala cha ka la patsu si ya ka ha ka sni ka bacha ka khna ka la mi na yeng ko ma julong ngan net yele kai bat ki parlok tang shipang kala ong ha ka kme ka chongka kakme kam dan jing snow e la mar kani ka de ka e ka paka chule mana kasni henre hakata kasni kani ka khana ka khlamon phai shu shiyeng kasni ka le henre kani ka khana ka khlamon phai shu shiyeng kakme class no sier ka le wa thashnong ba ka kali na ki prolog chung ka khon chonga henre dan bai i yaka kamit kawan henre ka khon chonga ka khlam pa wan phai kakme ka zang perta kawat par ka kerpa di ki paj ba banyarap yaka kakme kana lecha ka police station henre ka jupap ka bakalayo naki kalong ka bapen sngo artatien ki pulet ki la ong yaka kala pet na yeng kala lech pat ki parolok henre ka kme ka tep pa ka khon jong ka umde ka ba pet khon jong ka kamnum i no yaka khlamda pentep yaka henre dan basngap yaka jing perta ka jongka Ban tip ya ka full story, pila ban pet ya ka channel ka jonga, ba wan num glad ban like, ban subscribe, ka play shibun.